Tubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Ninwan ra mangi hakerdop ying jongpi. Kum Jingktah ban Pynrem jor ya ka Jingktah port bat le Donbor jang Pulit ka Sarkar Assam hagasnong Ïong khuli ka badang hap Haribhoi district da ka baweng jubor ya ki Narpos electric balathong de katanat MEECL ha ka ni ka snong nagaliang jang ka Federation of Khasi Jingktah and Garo Peoples Mawhati circle haga arpo pratari gubnai naitung 1000 arphuwei kala punlong de ka jingra Lama Ïong ringkat bat ki plakat ban punpau ye gajing persya ka bajor halor ka Jingktah port jong ka Sarkar Assam bat halor ka jingsha akti bat ka jingsha keren tomet jong UMDC ka Mawhati constituency uba Charles Marngar nagaliang jong general secretary ka Fkjgp North Khasi Hills district uba shanlang dingdo ulaong baka seng ka dawa ye ka Sarkar jinla baka dei ban tuklar mardor halor ka ni ka jingjia khnang baka nam wanra ye ka no ka jingjia ka bas ngosi yaki pajba nong song snong hak hapot. Pynrem jur, yakin ki polis Assam, berkunjung Sarkar Assam, kabar klaim dapat hat shu, ya pajba berkunjung ru yakin nong dikman. Kibala shu tak tiba klaim dah, don kanu ka, jing keren kabalong no kabala ban soft dah kanu korkom, haba don ka jing keren. But Nisco man Pynrem ru nak kalian ke polis department jong Haribhoi administrative. Kaba klaim la ban le kloi kapor ba dongkam ya ketika jingja nak ka jing kren ka bade ban le no wud ketika kapor ban poi lang ketika jaka bang aso ban onge ka Sarkar balada ka Sarkar kamla ban penbiang jingyada ya ki melil na ki MDC ai no hangi bangin penbiang mangi ya baro ki jing dongkam bade MDC bangi squad mangi bat lada don kenu ka jingja baya dei bat ka jing squad ki jungi ya ki nang mikmat ki jungi ne ki nang mikmat jang Haribhoi ka Sarkar ka di mesin ka kli ya ka ki jingja baru khoi manta ki polis Assam kila penangkam de ki sulai ki kasi jungi ki de tengah ki sudah bar manta ka di kapor ya baru ki kasi bakin ya ra no bu no laki wa sti bat kumju ki renti haying banile ya ti ka thama ka ban sawan manta chakman nak yang jungi itu juga sen Fkjgp ni mi syahmat halo ke jing sko jungi bah ni persya ni rai kalau mayong halo ke jing persya jungi nam ta ke jing sya iben kum sibenta ha ke jing ekni put jong ke jala Assam bat kami kalia ti nak leng jungi ngai ba MDC jungi la sya kan do jing sya leben ha bede ba ke kam tengi nak leng jong Fkjgp ni ibu ke jing sosi nak kata kadau kum ke dak ke jing sosi besok tilang ngira ya kini kalau mayong ban persya halor kini jingle juga Sarkar Assam bagi Pulit Assam habai dei bagi hal ketiga thai tukumta nak kalian ke Fkjgp ni persya ba ke jembom nyos snap jong ki Pulit Assam wat UMDC jongi nang ni Mawhati la sya hadu ban sya khanyat along kini ki khulung khna kim nyau su ba ki dei kum uwei laki nomik khmat jong ke jala te ngisko ba baca sebagai MDC juga Mawhati uday resulur nak temri boy belasim yang jigit klik nam tak rib ke jai benriu ni dah lagi jongki keman haduk anu ulasya kendat wat kata udang yele ban pasya henry ni dah kata kadau nak liang ke Fkjgp ni don ke jisko te ngimban se ni penpau ka dak jinsosi banyak rally ka dak jinsosi nak menta dung MDC jongi belasya banben ha kete jaka balong peni klama kor hiru kat kadan tu MDC kan jakum tu kan dia berkhoi kerja nak kadau ba Sarkar mi klia kam syamla kit klik kam kumbalong MDC jing lada MDC lada ki Sarkar mi klia ka sim ke jing klik kumbalong hi menta chim sa kino ki sim ke jing klik kumbalong MDC jing ndai ngai ba kanom ja kum ni te lada ka yai ja kum ni nane shakmat ayu kan ja namta ka ri jai benriu jongi ka badon hang ne ka than them ti bhoi jing khamtam ki khaput saudong jong ka me klia jongi teng ibu ya kiwe itu kinomi khmat jungi bakin sim bakin bot ya kanega nuksa ka babha ka ba MDC jo ka Mawhati constituency lapin i bakin bot lam bakin ne kimdei ban ri lane ban ran chidin ki dei ban mi shakhman kumbalong MDC jo ka Mawhati circle tengi ai ki jingro ngi ai ki jing kble nak sang Fkjgp ya MDC jongi jo ka Mawhati constituency ba la shlur shisha kumba shlur mau undan na kiwe pa kinomi khmat ki ba kumba u ba shlur